ngidap da kajing sungkumen ka ba crowd do kata-kata baya ka ni ka film karam ngin sawan sa joy Darma iyan, darma susuyan. Pila benar tetian nga hindi ka jing ke jongai phi kanum kerla Arpsantrik District Library Joy ka shu kan long khatway ka ba RBG ka ba sanbat ka ba news poa trang kerkhui phi ngin sai kendo komplisibun amen Kidkhat ka Khasi Students Union KSU Delhi Unit kilawan ban a jingkarshan ya ka jingaki jong ki samla puli ka balayat menta la jan shibnai hajantar mantar Delhi ban pen pa persha halor ka jinglai tu ki jingkli jong ka exam need ka badang shen haba a jingkren ha ka ni ka jaka ba penlong jingaki ka nongyalam ka KSU Delhi Unit kala ong bakum ki samla ki ai ka jingkarshan ka bapura ya ka ni ka jingaki ka balak ta jori ki samla puli hapo ka rihi barok wei kala ong bakum ka seng kala mi syakmat ban ai ka jingkarshan ka bapura ya ka ni ka jingaki jong ki samla puli khnang ban penthikna bagi rukam penya ya ka puli puthi hakari kinlong hakalinti ka badai bat ka bayat bet ya renti haka juk ka por ka seng ka kerpat ru ya ka sor kar pedeng bahkan sngap ya ki jingdawa jong ki samla puli Nagaliang jong ka KSU ngawan hande begini kena banja Krishan ni ka protest ka baladon berpersai ka protest menta jong kini kena samla puli baladon kumba shibnai te kum ka seng hi ko wei ka noram jong ka seng ka di banja dai ka puli puthi ban pen kiu ki kena samla kum ta nga sngo ka long ka ba kong san bat ka badan kam bangin mi shakmat hakum kini ki jat protest bat bangin Krishan kini kena khnam bakan waya lami ka jing pha ka puli ka puthi na benta ka ri barok wei mengikum ka KSU mong ya wan lang wan yung slok tilang mat kung ki mat ka cockroach jana ta party bat I ba so na mangchok mo ibala sa sangan ha pangni ha Delhi kumba la jang shibnai na marjungi ki students ni kuntang ya wan lang ning ya museum Italy ki wat ni anglo ka government kan sarkar kan sakap mo ki jing dawa jungi ba katlo ka la kai ki ani ka jing puli jungi mo haba ka pista ka job ya ka jing start mo. Students, I would like to say that this situation is really distressing. Education should be a fundamental right of every child, of every citizen of India, and that is not the case right now. And I hope that the government will not turn back on the students and will do something for them. Yeah, thank you. We are here standing in solidarity with the student protesters at Janpat today. In a democracy, it is a fundamental right to protest peacefully. So today we are here not just to disagree, but also to save democracy, because it is our right to speak, to listen and to be heard. We also condemn the Delhi police brutality on the students here in Janpat yesterday. तो जब तक ये बाकी सारी डिमांड्स ठीक है, ये होना ही चाहिए, लेकिन जब तक धर्मेंद्र प्रधान का इस्तीफा नहीं होता, ये प्रोटेस्ट कॉल ऑफ नहीं होगा। मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूँ, क्या आप लोग यहाँ रुकेंगे? क्या आप लोग चाहते हैं ये प्रोटेस्ट खत्म हो जाए? जोर से बोलिए। आप लोग नहीं चाहते ना ये प्रोटेस्ट खत्म हो? धर्मेंद्र प्रधान के इस्तीफे तक आप लोग चाहते हो ना यही बैठे रहे? तो मैं आप लोगों से वादा करता हूँ, जब तक धर्मेंद्र प्रधान का इस्तीफा नहीं होता, तब तक ये प्रोटेस्ट खत्म नहीं होगा। इस देश के इतने बड़े एजुकेशनिस्ट ने, इस देश के इतने बड़े अपनी जान इनमें से कोई मुझे देखने तक नहीं आया, हम कैसे भूल जाए? उसको चोरों की तरह, क्रिमिनल्स की तरह यहाँ से किडनैप करके लेकर गए, कैसे भूल सकते हैं हम वो सब? ngidap da kajing sungkumen ka ba crowd do kata-kata baya ka ni ka film karam ngin sawan sa joy Darma iyan, darma susuyan. pila benar tetian nga hindi ka jing ke jongai phi kanum kerla Arpsantrik District Library Joy ka shu kan long khatway ka ba RBG ka ba sanbat ka ba news poa
Terakhir kui vi ngen sai kendo Komplesi Bun. Amen.